jingpule na gashi uja ko bukhut kila nong ka paning kong kadakot khat ar hadu khat pra. Suk ubriu ubayay ni apdeng ki jing tenju. Haba ula job ya ka jing tenju unsuyo kapang siyat jong ka jing em. Kaba utray ula kolar hagito ki ba ihit yo. Ubasya tenju umla panong Blei ken uba penshoy nga. Nashisha ka jing sniyo kamla pan kata ya Blei. Bad Blei umju penshoy yano. Pause ne ka jing ring pa. Bad ka jing riam ki jing kwa brai ju uhi ki ba pon penshoy ya ubriu paro. Tang shula pon ka jing kwa brai ka khada ka pom. Bad haba ka pom kalahe lasan ka khaya ka jing yam. Wat bakla shaphang gane ko para bangait pain. Uman ban ben kha yangi daga ktien ka jing shai knang bangin dublong ki kencha so ningkong na ki jing thau jungu ka ktien jong Blei. Ka sam khandai pusau ka khot khat ar hadu khat san pat khat pra hadu khat khandai. Sukuta upriu ya upa misneng ko try ya upa mihikai daga anjume. Me pen aram yu hagis ngi jingjanjar kat bang nangti ya kathliu na kabenta ki riu runar. Utray un om I no yala ki briu. Un om lenden yala kanong pateng. Ngin shem biang ya kahom ha ki yeng bishar ban ki baben kado nun kin kershan yaka. Habang perkhan kakjat chunga kater siang kajing I chumbe ko try kalapat yanga. Habaga do nu chunga kadap da ki jing khuslai me pen tengen me pen jai ya kamin siam chunga. Ka gospel kat kum Marcos kalanong kabapra kat khot khat saw hadu arpoi. Kisenran kila klet pendra kpu bad kila dantang uway ukpu ha kaliang. Toda sumar ujisu ulamaha miki bad to husiar na uthiat jong ki pharisi pa jong uheron kilasdang ben ya ben I para maki uongkum ne namar pangim don kupu ai ujisu ulatib ayu kiakren te ulat kenli Blei pia saitma hana don kupu ai hadu minta phim patip ne snothu pidang dom jingmon hadu kata pidon ki khmat henry phim yu I pidon ki skor pause phim yu sngo phim kan mau men ba ngalak dia ek santali ki khpu na ka benta san hajar ngot ki priu kat nu shang ki lengkhot lengkhai ki batam philalum khat ar ki la juba mat haba ngalak dia enyu tali ki khpu na ka benta saw hajar ngot ki priu lagli ujisu kano shang ki lengkhot lengkhai philakhar henyo ki la juba ula ong haki lajar katta phimpat peipam ka gospel jong utray.